Kiudor ukau lais pa sapo shikilu, bat ka dos iar pras pa shikilu. Kari Pakistan ka bala syak pentut haka jing Kiudor, hapreng ka jing kan at bat ka India. Ka jing ya tekular jong ka sorkar umudi, kala syak penjot jur. Ka India kala kang kerdep, ya ka kat kayi, ka badon ha atari waga. Hadin ka jing wan tempor jong kileno ha pahalgam. Hakaba kari India kala pensange yakani ka linti kayi pateng. Kabalawan ra ka jing julor susu ya ka yok ka kot jong kari Pakistan. Kaba lahir lupa. Hapdeng ka jing jur jong ka jing kan at bat ka India. Bat ka jing ma ka ap jong ka jing ki ka thma hapdeng ka India bat Pakistan. Hadin ka jing wan tempor ka Bashir Khai jong kileno ha pahalgam. Ka jing Kiudor ka lapoy syaki kerdan ki bae hakari. Kabala syakta haka pisa tingka bat hakador jong ki marpam ki lapoy syakerdan ka bahe bha. Katum ki kubor na kilat patai kubor. Kador jong ki marbam bakongsan kum ukau ke sini. Ki jur ki so bat ka dos iar kila Kiudor syaba palat. Bat ka jinglon jingman kala bandang sniu susu. Namar ka jingkut no jong ka kayi pateng hapdeng ka India bat ka Pakistan. Kabala pinsange no daka hukum jong menteri rang badu kari India. Katum ki jingtip pabnia ka kayi pateng hapdeng ka India bat ka Pakistan. Kalong hadu lai hajar praspa lai puprakulur. Ha usne mangtika ka baladep. Hakaba ka kayi ka babun. Kadai na kaput atari waga. Kabala kang menta. Ha Amritsar jong ka jala Punjab. Katum ka Land Port Authority of India. Kane ka jingken ka kentupru yakimar ki bawan cha India na Afghanistan bat ki wei kiri lingba ka Pakistan. Ki wei bat ki jing ki ba ka Pakistan kan samat jaka jing tuna ka bajur ha ki dawai dasin bat ki wei ki jing don kam. Kat kum ki kubor ki he jong ka tonat ka kot ka khia jong ka Pakistan. Ki lasdang ki lat ki linti ki ba kerke ban pen biang. Ya ki dawai bat ki wei bat kum ka jubab halor ka jing pesange ya ka jing ya dai ha ka kayi pateng bat ka India. Ki riu sempang ki layatu ba palat si klur ngut ki breu kin mat ya ka jing kurdu bam hapo kari Pakistan. Haka cu ka por ka kaipot jong ka wolbang ka basdang shen kala ai ka jing ken ka Bashir Khai ka paong ba palat si po million ngut ki nong Pakistan kila ban pet binia ya ka jing kurdu bam namar ka jing bumbiang ka bam bat ka jing Kiustet jong ka jing duk ha uni usne mangtingka bamenta.